Ubakir borlang nongrum President National People Youth Front hakashitare gunai lur ula pelait pat bai ka music video balai kerteng tang bat phi na ka film terha yakani ka music video la pelait ha YouTube channel LSM Le Production ba ka film an sapen ishan habijo cinema Shillong hakani ka music video an shementar usama Steve Walang par ka samla Emika Rambai uba Liansius CMle producer bala ring dor da uba chorus Marwin hakani ka snipen mi perthai la sakhi da uba poipen hun ranghang State General Secretary NPYF Riboy District uba pendaplang Walang President NPYF bat kinong shembenta hakani ka film Hot ni kam kumal pau di chairman baknya je kena meeting. Genrai kumbang ile keren nakapor ngaru ngadon ke Sokia ke Sokit ram bangan itu mentaran bat ka dikasih tam nam tai ba Lansius bang ju ya khot nakapor asukuman bangayo apa nyadon dekat itu. Ngai kubai kini perlop kibewa dekat bangak ngawara ai kublai na kaliang junga na kaliang ka NPYF paro oi nam ka jongpi ngilayo berpelaj ia kani ka music video ka ba ka jing kateng jong ni diwai kalong tang bat phi na ka film terha ngalapon yu ngom ba subha pha lem nga ka video kan pek kai ka jingmut jong kan ni jadi yong ba em la set ha ta rukom banginom la ban pelaj chwa tinataka daw ikan la iman pa siya nga. Dari ikan bang inang siyong ha kani ka kamera bang ipet ya kani ka music video ka batang kendiat lo. Kalala ngilala ban sutu ya ka jimut yung kani ka film. Bat klempet kani ka film ka baniyat yo kani ka film ka bajob bat nakaliang juga nga ay ka jitibok itu ba kani ka film kanong ka job hapo jilam dupi Balansius bat ka team hibar owe katkum katu ka music video mga pet bat katu ka jinruay pala tungom mensim ini tu kong tang bat pi nangik bakan don ka sneng ka bakraw hangni tang bat pi la da famlay ka samlar berbor siya ikular mo kodok samla kodong tang bat pi ngalara mo tang bat pi si Junob bat kum ta terter ngangek balembakan ni ka film ka bang satellite balembakan ni music video kan ajing sneng ya ki babon ki kon samla men kong bat wat yang ni ki don lok kong tang bat phi teng ha din ba ngilay lang samla ka dan sobang ng tang bat phi tang katu kat ni pada bon ya pat ya pra bat ki bala temben ro ni ong tang bat phi tang ba an bala katu kat ni lebih ya ki por pada don teng ba niya khat no lan tang ni kilo kidap tinga next kam makani ka film kan wanra ka jing sneng ka jing crown ya ki kun samla ya ki longying sam ya laki long kini laki long kilong kupar na don ka jing kermen balang makan ka film ni yo ya ka jing sneng men shua ba dang kham khna mi
kan tin yo pila ni I love you ka khia theo ba lo kata kata rehat ke juk ko mata ngai iwa kan ka tin ka lasting theo lo kata kata haki juk nga dengan kham yo lok dan kloi te bidang yo penon kam listi kat ban ong ngai je phi dang ong dalan det mo empat not ban pek persya isam la ha kan ka juk pada show balik kendung la dari I love you lupa ndai re na lai I love you lupa tang kendo si senu pa dia kendo tinata ka daw le se lang pa ilot ini ka flame angai gila ban sutu pa ubang ong kan sebang ke sneng pa kraw na dum takin donging sam te hakane ko por na shukwa ban ong bahaj kakam ak flame ko ong ba penhun mane baru kita ki brio ki khen ba kakam ak flame ka de tengah kam le bernial ni tang kakam ka ba ono tangnya penbut teneng ki brio henry hakane ka juk ba mata pa de kani kakam ru kala de ko wi kakam ban pilat ki lenti ki kon samla ban yo kam ban yo jam ban la dangi tebet lei along ba sibon ba kilat lenti ba kilak ban yang lo dia lo jok kita bat kam tam ru ban saya ke yen ka sam ko ta ta ngapen slur ki kon samla wat hap leng jing e ngai scam ba ki jong balansius bat ka tem mo joki ki don la jong ka jing le ka jing e ha ka ba krishna ya ka flip ha ba pi direct ka flip le se pi ha pan le na ko wi ka ha ko wi ka le se teng teng pi ka nu jing e ha ka liang ka pisa ka pilai nyam ta ban le na wi ka ban thet ki ni ki tiar kita ki baram mo ban direct ka flame patay ka kam ka baka ten ray nga scam pata ka jing da ka jing mot ka bas scam mo pi pila persang ka pala ban penpoy ya ka thong ba pi pila ka sarkar Meghalaya ko gilam jong usar ko ra sana hadin bakinong sna film kilawan ya ka ban submit ya ka nomor ndom na kam ta ki babon ki mat ki bakidawa ka thong ka bahakmat e mata kolong ban sim shwa ya ka wi ka mat ba ngin penyo ya ka jing e ba maki ki laya kendu ha ki ni ki host na bat kata ku bangila juya keren kalong halor ka jing bom don ki hall cinema namta kinong penmi film ki jungi hapo jo kane ka rikasi pat ke jalah ni berko na kata kata ngak mi leti da ka jing ya trilang rekat bat kinong penmi film bat na kaliang jungi ki samla ki baton nanta haka NPP kum kinong yalam dengan scam bakal ketamru Muslim show bahkan urlang no. Tina takadaw nginang yay trilang ban pressure ka sorka bahkan penurlang ya kan ka jinggawa ka kra. 100% nakabig bakiyo kalay sa kabay hall mo. Tina takadaw isim bakal ketika top priority ka jongi kung ka youth front bang ya keren kung bang adap ya keren ru bat nginang yay budin bat hadu banginayo ya ka sanction ban min dayu i bayagan ne ka wi ka jing e ba kinong at flame kinong penmi flame tiya keno ka sarkar ka dei ban pen urlong no kloy ka ba kata ka dei ka i ka banga skwa ai ka message ban nakaliang jong ka youth front nakaliang jogi ba penun ba ka kenhon ki jonga ngin yai budin lah ya kene kam ha kene ka por nga kwa ban ai men se me pi wat apeng ki jing e ki ba ko mangal ong ne ta pia kendo akal dia jogi kan rei wat nong du mesim wat nong du jong kermen kan poi ke por ka ba ki film khasi kini rekat do bat ki film Bollywood ne Hollywood ko ba hi ya pe ha ki television ha ki TV gitu